jingpule woman kasmi Jingpule na ki kam ki apostol kelenong ke bakhat wei kad khod I wei hadu khat pra ki apostol bat ki para bangen keleng ke Judea kila yo sngo ba ki gentle ru kila yo pdiang ye ktien u Blei haba u Petrus ulale che Jerusalem kito ki ba Krishan badai ban da ot share ya ki gentle kila kem daw yo Pila shong basa haying jong ki gentle baklem otcher, but pi la ya bamru batki. Kumta u Petrus ula ai haki ka jing batay na dong shadong, ya kata kabalajya nadu basdang. Kadba ngadang duay hanong ba jopa ngalayo ka jing yu ipaw. Ngalayo I bawan hiar ka eire ka ka ba ikum ka jan reben ka bahe balapin hiar yaka na peneng na kidu baro saudali. Bad kala sange hasinda jonga ngalapit bnia hapo bad ngalayo I kimran kimreng ki kenja papar bad kisim klau. Nangta ngalayo sngo kasur ka baong hanga yeng joint ko Petrus do pen yap bad to bam. Henry ngalaong da lele ru em ko kinran. Kajinbam jaklia ni bom khuin kampa churong ha kashintur junga kata kasur kala kren biang na beneng wat nyo bom khuin ya kata kabau Blei ulapin khuin kane kala ja laisien ban ha kapakhadu la ring biang ya kabaro kawai shabneng hakatahi ka khilip man laingot ki brew ya ki ba la pha shanga na kaisaria ki la poi haying bangasa umensim ulayathu yanga banlen bad ki khlem da artatin kine ki para bangen Henry ngon na jopa ru ki la let ringkat banga shakai saria badni la ya let baro shiying jong u Cornelius une ulayathu hangi kumno ulayo I yaw angel ubayeng haying jung u bad u ong hau to pha briu shajopa ban khon yaw wei u briu u bakarteng u Simon Petrus unkran hapi ki ktien ki ban pelat im yepi bad baro shihing bad haba ngalas dang ban kren u mensim bukhun ulawan hiar halor jungki hakaju karukom kabalawan halor jungi menshwa Nangta ngalaken mau ya kaba utrai ulaong. Uyoanes ulapen baptist da ka Henry and Saben baptist jipi da umensim bakun. Kalong kabashay bau Blei ulaay hagito ki gentle ya kaju kajing ay kabau ulaay hangi menba ngilangen ha utrai Jesu Christ. Uay ken bankang ya Blei. Enda kilayo sngo ya kane Kimbo daw shu bad kilaya ro yaw Blei da kabaong. Te u Blei ula ay ha ki gentle ru ya kalat ban kala jingmon bad ban lanyem. Kaktien jong utrai. Kasam saw pu ar kad khod I wei hadu ar bad kasam saw pu lai kad khod lai hadu saw. Kumba kaskei kathrang ya ki umpo liu bashngyam. Kumta kaminsim jonga kathrang yame ko Blei kaminsim jonga kasliang ya Blei Blei kajing im jonga lanu nganwan bat ngan yu I yame ko Blei markman ato pha ya kajing shai bat kajing shisha jome ai kine kimptin yanga ai kine kinyalam yanga sha ulum bakhu jome sha ying shong jome te kumta ngan len sha kaduan Blei Sha Blei kajing kemen jonga ngan ya ro yame da kadui tara a Blei jonga ka gospel kat kum uyo ones kelendong ka bashipo
kad khod iwei hadu shipo ngaya thu ya ka jing shisha ubriu ubamrung hapo kasem lambrod na jinkhang hendrai na ka wei pat kalenti ulong unong tu bat unong lute ubriu ubarung na jinkhang ulong unong sharai jong kilangrod unong ab jinkhang upli ya u kilangrod kisngap ya ka ktien jong u haba ukhod yala kilangrod na ka kerteng bat uyalam yaki shabar enda uyalam shabar yala ki jong uyaj akhmat jong ki bat kilangrod ki bod ya u namar kisngothu ya kasur jong u kin ong bod ya mender henry kin phet ya phet em benban namar kim snothu ya kasur kten jong u ujisu uyathu haki ya kane kapharshi henry kim snothu ya kaba ulakren haki kumta ujisu ula ong byang ngaya thu hapi ya kajing shisha ngalong kajin khang jong kasem langrod kiwei pat baro kibalawan hashwa jonga kilong kinong tu bat kinong lute henry kilang rod kim shashkor yaki ngalong kajing khang jar ubawan rung danga unlan em unwan rung bat un mi shabar bat un yo bam hakido langi unong tu uwan tang ban tu ban penyam ban pendu ngalawan bakin tu byo jing em ka bapura ka gospel jong utrai